Kakasi Students Union mentakasngi kalasam ya kakot lingkdop syaki ba halor kajiran kam ban pendong ya kita nak thungkam ke sorkar kiba khut kiba subah ki arpau tali kimat kiba kaseng kalasam mentakasngi kakat kanai tarik nai luar hajar pesal ki long ka jingthung ya ki chairman bat ki dukhat jangka commission kiba larkam bat ki bomdan jinga dei bat kasan perthe kajing penpena mana usnam ya kajing non jing em da undong tray MPSC kajing thau ya katanat pet ngor bat persya bamsap kinong apply ki di banlong kinong shong shnong ka Meghalaya bat kidai banang ya kaktian khasi negaro banla ban apply ya kanu ka kam kaseng kalong baka examine kelum nakabenta ki kam ki badan kaju ka jingsiu bat kerdan nangta ka MCS bat MPS bat kiwe ki kam deban penlong man la usnem ka almanak ka bagentup ya tarik bakang san nakabenta ki examine ban penmi da ka commission ka jingpen pau pat ba ya ki marks ki bayo da ki kertong hakinu ki examine bat ka jingshim jingkeli markmat na personal interview na kabenta ka nuk kam bala penlong da commission ya ki roll number omdei ban penkala hapdeng ka jingpen rongkam ombet bandan jingkala ha karukom thungkam shisien bala sedang ka jingpen rongkam ka carbon copy jong ka kod OMR ban penbyang syaki kertong ka jingpen rongkam lahap ban pendap apo hendru benai naduk ka tarik bala penbena ka jingpen du no ya ka personal interview na kabenta ki kerdan B C bat D kaseng kalaong baka kai phot rekam da ka MPSC man pen penapat ba ki kot jingkeli ki dei banlong ki bala ban shanya khnang ban light na kanu ka jinglat tu jong ki jingkeli ka jing thau ya ka grievance cells ha ka commission ka kada bakar pang na ka benta ka Meghalaya bat ka examine da ka computer na ka benta ki snem ban wan Rồi, cái đó cứ là yêu mà. Nó